KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Ke Umroi Constituency People Development Forum hapok ke jingalam jong ba Jils Jerwa kilami syakmat bandawana ke Sarkar Jilla ban ke National Highway Authority of India ban shnano mardor da kalinti ya kijat nado lat Umroi shado bhoi rembong hadin baka seng kalayo ya ke jing ujor na kipat ba ban yo iru baki pat ba kilamat ya ke jing hakalet kawan namar bakani ke surok labon sin ki juan ja ki jing ja bas ngosi ha ka baki babon ki breu kila doe yala ka jong ka jing im nakaliang jong ka seng kalaong bakar sa IT de ka jing tho ha chief engineer jong ka National Highway Authority of India halor ka ni ka jing dawa kanang ban pensuk ikipat ba ha ka let kawan lingba ka ni ka surok bat ban yadaru na kino ki jing ja ki bas ngosi kaliang jong ngal jong jong abang yang kampam jadi ya yang nung kenak cross na sedang sebab kampam na school balai kuwan mo so siburi himan saw kedon anak apa ada ka than jadi ke jungi ama nambakla kuma sipo ane khnai mut ye ba chatra kali dibri balai Bapak ini cepat kena hai Rupanya bahkan penjang ini kok cepat lagi sampai lepas dengan doa sampai hasil itu ya ada ini juga mansau kan kawan kita ini tempatnya apa jadi tapi kok tadi tengah tempat kan penjang berlangsung juga dan doa di belum kena di teman tempatnya di kawan jiseng tempat sekolah itu apa lain tena kalian jing kum kaseng yang hangi ban sakhi gini jing jabaro ba kum kaseng ikwa mi demand gen ikwa mi dawana ka sarkar bala kunumno kadiban ay ya gani ka footpath ha ka bai dei ha ka lek kawan ba kali kawan jing khna skul ba ha ka bai dei ba ka imlang salang khna mo ra ya ka jing ka jing yada nam taki nong dit nangwan jingin te ka footpath ka bangi dawa man tanah ka sarkar lembaga ni ka nehai kalau mai ka di nadu nalat umroi sadu subhan bang kata ka bangi dawa ka seng ka jingi na ka mata ka jingjang jong pai ba kumangi ki jingjang jing accident namar ka jing bombyang jong di footpath ka jing bombyang jong ka jingle jong ka ni ka sarkar lembaga ni ka nehai kasu bu tangkini kisrak na kamta jinglet jongwan ko handing habangi ko kaseng ilade ban piknya akabai de pat kane long bangi i kan bagi kena skol kibre ki balik ki bawan ngami i ba kata kandon ke jing smosyan ko mangi supai minta ka national highway ka don ni ka surak reina ka surak sia kan ni ka khendo ka bangi yan ka don tan report ban nyofot te habangi ya bisa lende jong kata ka don kanala kam don kita ki footpath ki babian tena kalian kaseng ni dawana ka sarkar ba kadai ban le no madar igane bat mentak singi ke jingkran jingi ni kalong ban penpau pai ba seki pai ba lengba kani ka seng ke jingi ba ka seng jingi ka yang hakata kono rim ban pet ban phni nam ta jing dit jingbyang jong pai ba te na ka daw ni la sai ka si ni ha ban nin bu ka be ke jing tho chau chief engineer jong ka ne hai ban dawa ba ide ban ai ya kurbat ka tum ke jing kam